suk bad ba kmen ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel Good News TV jong ka Jingseng Samla KJP Synod Sepngi. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u la ai pat ha ngi sa shisien pat ïa ka lad ba ngin ïoh ban ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Bad nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei kiba ju peit ïa kane ka channel ha kane ka step. Ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam jong U Trai uba long u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïa puson ha kane ka step ka long na kitab u Esekiel, ka lynnong ba 37, bad ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba san. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong: Ka kti U Trai ka long ha nga, bad u la rah noh ïa nga ha U Mynsiem U Trai, bad u la pynshong ïa nga hapdeng ka them. Te ka la dap da ka shyieng, bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong. Bad ha khmih, ki la don shibun bah halor kata ka them, te ha khmih ruh ki la tyrkhong eh. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Te nga la ïathuh, A Trai U Blei, me tip ma me. U la ong pat ha nga, to ïathuh lypa halor kine ki shyieng, bad to ong ha ki, A phi ki shyieng ba tyrkhong, to sngew ïa ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai U Blei ha kine ki shyieng: Ha khmih, ngan tian mynsiem ha phi, te phin im. Paralok ba ïeit, ka phang pdeng kaba nga buh kum ka mat ba ngin ïa puson ha kane ka step ka long ka jingpynim pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ka jingpynim pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Paralok ba ïeit, lada ngin peit kaei kaba jia hangne ka ïathuh ba ki khun Israel ki la mad ïa ka jingduh jingkyrmen kaba khraw lyngba ka jingshah ring mraw noh ïa ki sha ka ri Babilon namar ki pop jong ki. Ka daw jong ka jingshah ring mraw jong ki sha ka ri Babilon ka long namar ka jingphai dien noh jong ki na U Blei uba ki ki shakri, bad ki la sdang ban mane ïa kiwei pat ki blei. Hynrei kata ka jingmane ka jong ki ïa kine ki blei ba thala kam shym la wanrah ïa ka jingkyrmen ha ki, kat haduh ba kin duh noh ïa ka templ ka jong U Blei ha ka por ka jingsynshar jong u syiem Nebukhadnesar. Bad kane ka pynlong shuh shuh ïa kine ki khun Israel ba kin sngewthuh ïa ka jingduh jingkyrmen bad ka jingsngewkut lad ha kata ka ri nongwei kaba ki la shah ring mraw. Paralok ba ïeit, kata ka jingduh jingkyrmen ka jong ki ka la pynlong ruh ïa ki ba kin don ka jingpyrkhat ha ki ba imat U Blei jong ki um lah shuh ban pyllait ïa ki nangta. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba U Blei um shym la ïehnoh ïa ki. Hynrei U Blei u la pynpaw ka jingithuhpaw lyngba u Esekiel ba ka don ka jingkyrmen ïa ki lada ki kloi ban phai noh na kita ki lynti bymman jong ki. Bad paralok ba ïeit, kata ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa u Esekiel ka long ba U Blei u la pynim pat ïa kita ki shyieng kiba tyrkhong, kaba thew bad kaba kdew ruh ïa kita ka jingduh jingkyrmen jong ki khun Israel. Te paralok ba ïeit, ïoh lehse don hapdeng jong ngi kiba ngi sngew ha lade ba ngi long kumba long kine ki khun Israel kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ngi sngew marwei, ngi sngew kut lad, ngi sngew ba um don shuh mano mano ruh ba don ha syndah jong ngi. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ba wat hapdeng kita ka jingsngew kut lad ki jong ngi, ki jingsngew duh jingkyrmen, ngi don pat ïa U Blei uba im, uba haba ngi phai pat sha u da ka dohnud baroh, u long uba ïaineh, bad ka jingisynei ka jong u ka long kaba dap kyrhai. Un pynphai pat ïa ngi na kita ka jingduh jingkyrmen sha ka jingkyrmen kaba wan na ka khet ka jingisynei ka jong u. Bad paralok ba ïeit, kane ka jia tang lada ngi kloi ban pyndem rit ïa lade ha khmat jong u. Ka shithi u Jakob ka lynnong ba 4 bad dkhot ba 6 ka ong: Hynrei u ai ka jingaiei ba kham bun. Naba kumta la ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, Hynrei ha kiba sngewrit u ai ka jingaiei. Haba ngi pyndem rit ïadei ha khmat U Blei, U Blei u kloi ban kner ïa la ki jong ki sangti Blei ki jong u, ba un long ma u ka jingkyrmen kaba skhem ha ka jingim ka jong ngi. Bad ruh lada ngi kloi ban pyndem rit ïadei ha ki jingduwai, lada ngi kloi ban pyndem rit ïadei ha ki jingduwai, ngi tip ba ka jingduwai ka long ka jingïakren ka jong ngi bad U Blei. Ba iwei pa iwei na ngi ngi ïoh mad ka jingsuk ka jingtngen haba ngi phai sha U Blei lyngba ka jingduwai. U Blei un pynïaid ïa kita ki jingsngew kiba don hapoh ka dohnud ki jong ngi, lada ngi phai sha u da ka dohnud baroh. U Lukas u ïathuh ba U Jisu u la ong ïa la ki synran, phi to ïa shong ha ka nongbah Jerusalem, tad ynda yn pynkup ïa phi da ka bor la jrong. Bad ki la ap ïa ka bor da ka jingduwai ha Jerusalem. Bad dei hangne ki synran U Jisu ki sa ïoh ïa ka bor ban phla ïa u, bad ban ai ka khubor ka jingpynim ei sha ka pyrthei baroh. Paralok ba ïeit, kane ka khubor ha kane ka step ka khot ïa ngi ba kum kita ki shyieng kiba tyrkhong, kiba long ka dak jong ka jingduh jingkyrmen. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ngin kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei ba ngi shakri u long U Blei uba kynrei ha ka jingaiei, bad ba kloi ban ai ha ngi sa shisien pat ïa ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi kloi ban phai noh na kita ki lynti bymman ki jong ngi. Ka kitab kaba ar ki Chronicle, ka lynnong kaba 7 bad dkhot ba 14 ka ong, lada ki briew jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïadei bad kin duwai, bad kin wad ïa khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Kaba pyni ba lada ngi kloi ban phai pat sha U Blei da la ka dohnud baroh, U Blei u kloi ban kner pat ïa la ki ksangti ki jong u, ba ban ai pat ha ngi sa shisien pat ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu, to U Blei un rap ïa ngi lyngba ka jingsyllok ha kane ka step. U Blei un da ka burom jong u. Amen. To pyndem U Blei jingduwai. Ngi ainguh ïa me A U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ba lyngba jong ka step jong kane ka sngi ko Trai, ba me la ai ïa ngi ka khubor ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai, ba ka jingïalam ka jong me ko Trai, ïa ba ngin ïoh ban sngap bad ban shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Trai ba U Blei, ïalam ïa ngi A U Blei lyngba jong kane ka sngi, haba ngin sa ïoh ban ïaid lynti lyngba jong ka sngi. Ïalam ïa ngi A U Blei, ba lyngba jong ka khubor ka ktien ka jong me, kaba kynmaw, kaba pynkynmaw ïa ngi ba me, me long ka jingkyrmen ka jingim ka jong ngi. Ïalam ïa ngi A U Blei, haba ngi sngewskhem ba ngi don ïa me U Blei uba don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi. Bteng lynti ïa ngi A U Blei lyngba jong kane ka sngi. Ba kiei baroh ba ngi ïoh pyndep lyngba jong kane ka sngi, ngeit skhem ba kan long lyngba ka jingïalam lynti ka jong me. Sngew A U Blei jingduwai. Mynne baroh ngi pan da ka jingngeit. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen.